morning, ya pi baro. Ngidap daga jing snow. Kemen bat ngi ai ngu U Blei ya kaba ulah pli bangengi gani kalat sa sien pat ya kabangin yo ha gani ka step ya kabangin yo ban shakri bang yu kum ga Jingiaseng khna kum ki Khun heb barit tinga pediang snow bhai pi baro shakani ka jing shakri ka jingi ya gani ka step nganget scam baki aka baro ki bangin ya shimban talang ha gani ka step kalong kat kum ga jing peniat ka jong U Blei ting shwa bangin ya chaprang tungin lit lang U Blei ka jingduai Kukupa jingi bahabne ngi ai ngu ime ko try na marga jing e jing snai ki chong me ngis ngu ru ya ka ba me la ya lam ngi ko try na ka wegas ngi sha ka wegas ngi ko try bat kham tam ko try ngi dang yo ga ni kalat hadu manta bane shakri lang kum ni ko try kum ki Khun khanna ko try kum ki Khun ki chong me ko pa ngi duai na marga tai ga jing don kat ki chong me ha ka ni ka step ko try ga jing shakri ga jing ko try bi et to ai ko pa bi ek baro ka bangin pendap ko try kan long ka pa pdang hun na khamat ka khet ka jing snai ka chong me kur khulam ru yangi we bi we ka try na mar ki ne baro ngi pa na ka teng ka chong Jesus Christ pathiang tam amen ti ha ka ni ka por pat ngin ni yo ban ni shim ban ta lang ha ka ni ka jingrai ka tu ka bangi ong Jesus Christ u iet yanga ka jingrai ka ba sans pa khandai pu ar bat ngin rai tang ka verse ka baning kong bat ka chorus tingan khot ye I rema bi khar bi thai ba in yalam yangi ha ka ni ka jingrai Ti mentapat ngin ni yo ban snap ya ka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei bat ban dwai na I malki shwa khar ko ngor nga khot yi be inyalam yangi ha ka bapule na ka Ktien ka jong U Blei bat ban yalam yangi ha ka jingdwai Ngan boleh na gospel uyonis lenam ba khat san dekat ba khat lai dan ubadan kajin en kaba kam kraw ya kan ba uwe u it no ya la kajin na ka bynta ki lo jong episas le number ad dekat ba pra nama da kajin jing ken la pen ya pi da kajin nget ken da kataru na pi hi kalong kajin ai U Blei tani nya doi ka pa jingi ba nen ni ai no me ba me dan kat ngi bat me dan kat habten kan ne kajin pang to pen long ngi ki khna ki ba tips ni ban ban septien bat ban buram ya me to penlang ngi ki khna ki ba tips ni ha ka khateng u jisu ni doi amen Te kublei shibun na do I rema I balaya lam mingi ka to ka jingrai nang taru kublei shibun I malki shwa I balaya lam mingi ha ka jingpule stang badwai te hab it ha ka ni ka step ka program jong ka ni ka step ngini yo ban shim ban talang bat kat tu kat ni ki jingrai ngini yo ban shim ban talang kat tu kat ni ki jingrai bat ha ka jo ka poru ngini yo ru ban ya puli na ka Ktien ka jong U Blei ti ha ka ni ka por ngakwa bangin na stang shoda ka way kata ka long ba ngin bat bible ki babat ya ka kod ba ha ka ni ka step to ngakwa pen ya pliet bat nga na ka jingrai sam ka bashi spotlight ka jingrwai sam ka bashi spotlight ka ba ong kumni kumen sim jonga to kur khu yu trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhut ka jang u kat no shisha ka long ka jing snow tanat ka jing snow tanat shisha ka ta ka
namar bale ka jing iet ka jong U Blei ka jing don kat ka jong u ngidang long kum ne kum bangi long ta ka daw bang puli ke ne ka jing rai sam kapen medur yangi kapen kan mau kapen melung yangi habangi perkhat ikata ka jing bah ka jong U Blei u jungi uba pelong yangi kum ne kum bangi long menta namar kata ka jing rai sam ko ong ko men siam jonga to kur khu yu trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng ka bakuat ka jong u ti ya kani ka por ngan khot ya I alaina habzibet nong rum be in ai hangi ka wei ka jingrai Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Lord, I'll worship Your holy name. the kublei shibuon ye elina habzibet nong rum ya ka ba pen kan mawingi ka to ka jingrai bless the Lord oh my soul dear happy it ngakwa bat ba penya pliet bat banga na ka kon pa na ka ne ka shithi ka ba ar shiki nong korin kala nong ka ba san shithi ba ar shiki nong korin kala nong ka ba san ka de khot ka ba khat sao khat san bat khat nyo khat sao khat san bat khat nyo pet kini ki Ktien ki ba ong kum ne namar ka jing iet ukres ka pen le yangi da ka bangi lakut jingmut kum ne
balada uwe ulayap na kabenta baro, kumta kita baro kilayap ken. Bat ulayap ru na kabenta baro, bat kita kibaim kin im shu haladehi, henrei uta, ubana kabenta jongki ulayap, bat ulami pat. Kumta lada ue ru udon ha ukres ulong ujing tau batamai ki ru kibarim ki ladu no hakmi ki baro ki la jalong ki batamai kani ka dekhat kan hab beit ka keren yangi ka pen kan mau yangi shapang ka jingiap ka jong uji su kris ka ba U Blei u ong kum no ngan pha ya uta ukun u jonga ulong uta ulang kenya ban wan tang shisien ban yap na ka benta ka jungi ban sacrifice na ka benta ka jungi bat an map ya baro map inside lut kapari ka pop ka jingi baro ladangi nget hu kumbala pulis sedang na do mene balaya lama ti kumjuh ngi kan mau em ka to ka khot ko baong na ba U Blei u it kata ka perthai di ne am ti bat u banget hu un jot shu ti kani ka khot ka banga pen puli phi men tan ro ka pen kan mau kum ta ba ka jingyap ka jong uji su kala dap yang yangi baro bat ngitang shunget ba udling ba uji su kres ngiyo amat ya kata ka jing pen empat ta kadaw ko mga ong mane ka dekot bakat nyo ko ong kumno na mar kata ngilalong kita ki jing tau ki batamai bat ha kami ki ru ki la jalong ki batamai na mar kata kum ki hap ki baret yai ka baji yai pen kan mau na ka Porsche pang ka ni ka jing yap ka jang uji su kres ba ngan ong ye pi shisha amdan bala hiru ban le kat kani amdan bala hiru ban le kat kata ban sacrifice manoma ban sacrifice na kamta ka jing im ka jingi menta le si hapreng shi parlok jong pi iwe I parlok in do anything in sacrifice na kamta jing iwe parlok kamtam le ba ong ban yap halor ka ding panang trai pilat pi tipa pi shi pet to ka film Passion of Christ which you eat trai kumno bu jisu la sa anar pnayo u de ne am kalong ka ba ishir kai ka tu ka ditang ka film kaditang ka film bangin dayo ishisha na do ka por ba menshwa ba kumno jisu uyap na ka banta ka jungi ka jing sha sempat ka jong u na mar kata kay ngilong kumni ko mangilong ko heb ba iet ngitang shulet akmat ka jong U Blei ngi duai ka kateng ka jong u jisu ba un map no ikipop ki jongi U Blei jungi uba habneng usngau bat usngap ngi na mar kata ka ka bangi day na kalyang jungi pat bangin le na kalyang ka jungi ka bangin le ngimla shisha ban le ka na ka banta jong U Blei na ma U Blei jungi ulong bakra do kata-kata din am handayan ong ye piga ne step pin ong tang ka way thank you Jesus thank you Lord na ka banta ka baro ka ba melale na ka banta ka jing im ka jonga ti ha ka ne ka porken ka don iwe I guess iban ya don lang ringkat bat ngi ha ka ne ka por bat ita I guess in sa ay ngi ka way ka jingrwai tingan khot ye Hi Ba Deng Hi Miss Kum nu filong Klani Miss Maslam hade ngim je kan du syo Oh Jen ngayo I kup tu snyu pi la I jrong ta Oh Miss mentate ngai cerong kenang kin Miss Boleh. Bob Marley tu Miss Tidak Bob Marley Itu am ngai thu Kum no itu ngai thu ken Ah te ta kada mo pi ka ma Bob Marley na mar pi ngas ngo pi ong pin ai jingrwai am ka we men ta kasngi Tak ba am kin Miss jingwai Bob Marley pan Nakawai kin jingwai ta tanga kwa skap no ka ta ka jingrwai jong pi ma Okay Miss okay ta ta I come before you today under just one thing that
คุณได้ชิบุนนะกับบันไตบาดแดงนี่กับตัวกับจิงร้ายกับบังอีเป็นกันมาอย่างงี้บังอินออง thank you Lord ที่แฮปปี้อย่าเปลี่ยนบัดงาปัดซักเอาไว้ปัดกระดกอดมานากับไบเบิลกับตาพิลาบันเชมนากับกอสเปลกับจงมาเทียสกับเลน้องกับบาอาร์พูเวกับดกอดกับบาคัดอาร์ฮัดุคัดเนียวGospel jong Matthias kala nong kabakat ar kadukot kabakat ar hadu kat nyo tinga kwa bangan kampit kindiat kani kadukot kabakat san bat kat nreo ngan chuba tai lengkot di kani kan happy eat kadi kata ka jinghiathuhkhana ngatai pia tip hai kata hakapor ba Jesu urung sha Jerusalem undau la rung ha Jerusalem la ong ba ulet ha ka temple ulet ha ka temple andau rung ha temple ulas ngo phla hadu kata kalong ba ulap ikini ki breu haka temple kadi ka yeng ka bakentang ka jong Blei mo ka yeng bangin ya duai ka yeng bangin ya shakri andai la ong kini ki breu kila le yu haka temple kila ya pelong ka jaka ya dia ya thiet pitip am ya kata kila ya pelong ka jaka ya dia that badina takada ujisu habo yu iya kata uong ka yeng ka jonga pila pelong kum ne ule akum no jisu pikan mau am ka tu ka jingthuhkhana ba ujisu ulet ban be no ya kita baro ki baya dia haka ka yeng ka jong Blei baro lo ang bula lai pen pralo di kita baro khoi bat ukwa ban pen khoi ya kata ka yeng ka jong Blei ba u ong kumnu ka ni ka di ka yeng ka jong Blei ma ka ba yeng ka jong Blei bing di ben shakri u han re pen ban pila i pen long jaklia ya ka pila ele kum ki ki kam ni kan mawe kata te lo ong hakum ta kan u jisu la lai ben pen khoi lo di ka to ka yeng ka mani ula be lo di ka ki breu ka be di thiet hang ta te kum ta lo ong jayu kum ta u jisu han ta ka po dala adap kata ha kata ka po lo ong ba ki don kini ki ba mat la kidon gini ki badeko alo ang kilawan ha ujisu kilawan ha kani ka temple hadin bula de pen khot kiwan ha kani ka temple bat lo ong kita ki ba deko ki ba mala kila yo lo de ka jing pen khia kila yo lo de ka jing pen khia bat kum ta lo ong ba pen pet bat nga ka de khot ba khat san ma ko ong kum ni ha ba ki rang ba leng do bat ki nong tho kila yo i ya kita ki tam ba phla ki ba ulale bat ya ki khna ba kila ya perta ha ka temple bat bakila ya ongru Hosanna ya ukhon u David kila snow bitar kita kiling do kan kila snow bitar namar ki yo snow kita ki khlung namar ki khlung ki yo i ya kata ka kamba ka ba phla ma bu Jesu le ula pen kot ita ki ba mala bat kita ki bedeko ti kila ong kita kan tien Hosanna ya ukhon u David kita ki khna baret ki badan hang ta ha bar jangai temple ani ka phla wa temple ki don ki be yo i kata ka kamba phla de lo ong ba kita kiling do kila snow bitar kan pet ke dekot ba khan riu ki ong kum no bat kila ong hau me yo sngow ayu kini ki yo ong u Jesu ti ula ong haki hoot phim pat jingpule na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela pinjana ya ka jingiaro na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela pinjana ya ka jingiaro da pareng ko ong kumno pitep kata ka dekot ita ilan ba ong from the lips of children and infant you have ordained praise kani ka dekot kin hep ba iet ka pen sngo tho yang ni kan ba pi kan ma om ba ki ong kani Hosanna ya ukhonu David ka de ka jingiaro ne ka jingiaro ki ro kan yu trai kata ka por ki ro na mar ha kani ka por pi kan ma sha por ba ki u Jesu urung sha ka Jerusalem kat no ki brio ki pedyang sngo bhai u ha por ba ulet rung sha Jerusalem urung kum us pikan mau kata nang ta kila yaro kila pendan buram hang ta kan kita ki khna ru ki yaro ki pendan buram ila ban ong ki yaro yu u kia kila ngala ban ong ru srai ki yarwai ru hanta ka por trai namar ka jingsngo kemen ke jengki ha baki yo i kata ka kam ka ba phla ha kata ka por kan dei hang ta kita kiling do pa kila sngo bitar ba kita ki khlung ki ong kum ta kan yo ta ki yaro yu Jesu kan namar kata u Jesu kan usa ong ya kan ni ka Ktien usa ong ya kan ni ka Ktien hatu phempat jingpule na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela penjana ya ka jingiaro ka bamut ba ki ni ki khlung children and infant ki khlung ki badang hok
ki khalung ki badang sngur kummapi ki khalung ki bampat tip ya ki bayu I kata ka jingpala ka jong U Blei ule kata ka kamba ang ta namar kata kan ki Iaroh ki pendan buram ya namar kata ngi tip ba u jisu u it bai ki hap ki berit u it bai ki hap ki berit pikan maur ko tu jinghiathuhkhana bagi senran ki be ya ki khalung ki ong bagi puan penwut mo jisu hnde jisu ong kum no ki khna sha ya ki khna bakin wan shanga namar balai ki khna ki long kita ki badang hok ki badang sngur ki bam tip ya ke ro ki bam pat tip ke kata ka popru da ka da kan ujisngu u it bhai ki khna de namar kata kan habbe it ngakwa akan ka step ban penikai ya pi ka wai ka jingrwai bangin ya shim bentalang kata ka jingrwai ngakwa ngin le lang bat ki action ngin sai don lang manga bat ki kini ki parlok ki jonga jingrwai lang ki kata ka jingrwai bat ngin le lang bat ki action mo kan sedan rupo screen kabala bo ki lyrics jingrwai lang ki kata ka jingrwai mo ka jingrwai ka bong I believe in Jesus. Te kumbang ong ba kani kadi ka jingrwai thamai te nganget ngathai ki don hiru ki banang namar ba kani kadi ka jingrwai jong kini ki Hillsong te ki baju pet bo YouTube ki baju stanat bhai kini ka jingrwai Hillsong ya nang bhai kani ka jingrwai te kani ka jingrwai ka kerteng I believe in Jesus te fin sai I hani po ka screen ka don ka lyrics ka basuk ha ka don bitang a verse and chorus ngi repeat biang a verse chorus te kani ka lyrics sa po screen pila ban pet definition bentalang bat ni banyarwai lang mo tingi don lang mangihang niru banele bat ki action tinga kwa ba fin yele lang bat ki action lada pie shong hayeng fin yeng ya thap kting nyarwai pi ki hap ki baret mo tinga khot lang pi baro ngini shimentai gani ga jiwai dong ini thap kting It's a little bit crazy to believe in what I cannot see. Maybe it's a little bit crazy that my best friend is my savior. Maybe it's a little bit crazy that he can't give his life for me. Maybe it's a little bit crazy, but I've heard much stranger. 'Cause some things you gotta see by faith. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. dong ini thap tilang kamtam ya piki hap ki baret dong ini rwai sa shisin mo ka verse ba ka chorus Maybe it's a little bit crazy to believe what I cannot see. Maybe it's a little bit crazy that my best friend is my savior. Maybe it's a little bit crazy that he can't give his life for me. Maybe it's a little bit crazy, but I've heard much stranger. 'Cause some things you gotta see by faith. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. ting anget scam ba pilaya smutanat ba em ye katu ka jingrai ko mga ong hamene hang tumo ka diga jingrai badang thamai ngam ong ba thamai hangi ngimpat yarwai ngala ban ong mo katu ka jingrai henry ki baju pet pat ha YouTube ki baju sngap ba ki jingrai jang ki Hillsong hilaya la bai kata ka jingrai te katu ka jingrai ko ong ngi kumno ba haban super cut it's something little crazy de ne em ka bam sula ban mudur namar belai bamla hiru ban believe ya ka ba ujisu ule ne ne em ba ujisu u belong uta u best friend u jongi u ba penlat im yangi
uba save yang he is our savior katu jingrai ko ang that my best friend is my savior kaba mut ye u Jesus Christ din ma u Jesus Christ ubalong kum ulong kum uwan siya kanika pertay ban yap na ka bynta ka jungi na markata kum boong kitu ki khna ki yo kumane banga puli mane ka to na Matthias haba ki yo ki khna ya ka jung phla ka jing le ka jung Jesu ki ang Hosanna yaro yu trai ya ki kam ki ba phla ki ba u Khun jong Blei la le u ni Khun ki mention hang ni Hosanna ya Khun David ka ba mu yaro yu trai kan yu Jesus Christ ma ya ka ba ule mu dia hab bait takadaw nga katu ka jingrai ka bangirwai mentan ko ongkom no jump up and down. I don't care what people say, jump up and down. I'm gonna shout in Jesus. Namar balay, we believe in Jesus. Banginget tang hau Jesus Christ. Naduk meneng ala ong mo banginget tang hau Jesus Christ. Badai u Jesus Christ man pelat yangi all this truly shisha. Tinga bangaku aban ong kan hab bait bakan ni ka jinget ka jungi kanum telot no kan. Kanum telot no kum banginget naduk meneng ala keren mo syapang kata ka jing ba ka jing u Jesus syapang ka kamba ba u Jesus lale naduk menshwa arhajar snem. Ti kata ka jinget ka jungi kanum telot no bat kanang yai pen scam nangina kapor syakapor bingin ang la syusyu balong strong and firm nin ha pedeng kani ka perthai ka balong kumni henrengin yang bat ngin tur syaprang ngatrai pitip u Joshua pitip u Joshua udai uta urang ba sipai pendapet na ka kitab jong u Joshua kalenong ka baningkong ka dekot ba kandai U Blei ong kumno yu Joshua nama u Joshua u urang ba sipai u basili atma u de u Joshua u basi tur hajan kumno ban pelat ki khon Israel bat deling ba u Joshua u bakit sapoi syakari kanan pitip hai kata ma ni u Joshua u bade u urang ba sipai a leader u bayalam u ong u Blei kumno yu Joshua hato ngamshim ka dekot ka bakandai mo lenong baningkong ka dekot bakandai hato ngamshim na hukum yame tulong u baklan bat u basilur baha wat ting nemni wat kyo namar u try u Blei chong me u don ringkat bat me kat shaba me let so tenat na kita ki Ktien ki ba Jesu ang yu Joshua tulong u baklan bat u basilur wat ting lemni wat kinyo namar Blei ba u Blei u don ringkat bat ngi namar kata heb bait nga khot lang ngi ka bangen pinkut atat hakan ka step ba kum ki heb bait ngi ngat ngi tip ba deling ba u Jesus Christ u bala pelat yem ngi ka jing it ba ka jong u Blei hadu mentang ngi dang long kum ni ko mangi long kata ka jing ngat ka jing ngi nang pen scam shushu but what happened ngi yat ka ni ka lenti ba long kum ni ngi num ting ngi num kinyu ngi long slur ngi yat bit shaprang ngi tur bit shaprang ngi long kum ba long u Joshua kita ki shipai ma ki jong u Jesus Christ bahabawan kanu ka jing penting lan kanu ka jing artatien ha ka jing ka jing ngin ong kom no we believe in Jesus. I believe in Jesus badai ma u unsa pelat ye yangi na kini ke kumba u ong yu Joshua wat ting wat kenyo tulong u baklan bat u beslur they have bait kumbangin penkut no kani ka jing shakri jingi ha kani ka step tingin yarwai sa kani ka wei ka jingrai kata ka jingrai ka baong shipai jong u Jesus Christ nganget baro ang yanang kata ka jingrai ngin ya shimbentalang de ka bangi thap khti ngin yang lang ngin yarwai ka dekot ka baningkong bat ka dekot ka balai Teman tapat ngin ruan sa kani kawai ke jingrai ka bong shipai jong u Jesus Christ na karpat biang pi baro asa sien ngin yang ngin thap khti ngin pan ngin ruai jama Shipai jong u Jesus Renti baro lang Haba riu katurai Yang endur syakram Resu kapten jongi Ubadar boda Syaka jingjok tiya Yangi unyalam Lakat makalang jun Lei wakin ba Syanya tangku Jesu
te hagani ka por pat ngila poino shaka ba penwai gani ka jing shakri ki jungi ngadap da ka jing skongo ba nang ai ngo U Blei ya ka ba ulai lam yang ina do ka basdang ka jing shakri ki jungi hadu hagani ka por nganget scam ya piru baro ki be ya pet ling ba gani ka YouTube channel ki jungi khamtam ya pi ki khon hap ki beret pila yo amat ka jingker ku ba nganget scam ya piru baro ki bla he ki bla san pila yo amat lang gani ka jingker ku ling ba ka jing shakri ki jungi hagani ka step ba ngin penwai tu ngin let lang ha U Blei ha ka jingdwai ngin ong lang ka jingdwai utrai bat hadian kata ngan sakar ku penwai to ngin dwai ko pa jungi ubah beneng long ba khoi kerteng ke jong me wan ka hima ke jong me long ka mon ke jong me ha khando kum ba beneng to ai ngi menta ke jingbam ke jungi ka bahala ka sngi to ma plem ru kiring kang ke jungi kum bangi ru ngi ma be ke bele sngi wingi to wat ya lam ngi she ke jing pin shoi ru hnoi sumar ngi na ka besnio na ma jong me long ka hima ka bor ba ka buram ru ala kata amen bat ha ka ba wai no ka ni ka jing shakri ke jungi ko pa tu isin eben pelat ingi de kejing kerku ki bakan sai tam ki jong me tu ai ba kejing it ba ka jong U Blei ku pa kejing ai ailing ba ukun jong U Jesus Christ ringkat kejing asalak ka jong mensiam ba khot kini lai ki belong ha U Blei kini shong e sa ringkat bat ngi bat baru ki ba mani bat shakri pendan buram ka keteng ka jong me nadu menta shu ki arta ba pam chukut ru amen